om don jinge om don jinge ka pisa ka yat la ka pisa hende ka jinge ka yat la ka jinge ka jingdum kam nom don ka ta ka jinge dei bat ka jingshai ro kam don jinge dei bat ka jingdum na ko sap wan kuble pi we ka ka por ka pamta leng ba ju ni ka YouTube channel ka jonga kanang idap yung komen ka kraw ka ka por ka pamanta menin habang ilayo ya ka risol nagalang jingi ki babun balang ki pajba ini sarlak tom ila don ka jingkemen ka barham mapo jung ka mensim ka jongi kane ka ka dak kasin ka bapen i ba ka jaj khasi ka jongi kadang imslam bakari ber ka jaj benriu jingi karlong syak takari tibriu tiblei mentang ila jam hawai maujam hagi por munsua bakia keren spang kata kari kasi tibriu tiblei ngada lengam laban priang te hakan ka por ka metangi skem ki babun balang na pleng jingi na laban priang ya kan kari kasi tibriu tiblei mentang ila sedang ba jam syakan ka maujam ka benengkong bai ba rikis eje sengkon ila job suk ila job dan burom naka voice of the people party kabang gidi pajba akum upra tengi skem ba kane bro kadai kata ka sur jong pajba kane bro kadai kata ka jingduai kerpang di babun di balang namar ba ngi iba hapo jong jingalam jong iba arden lembar ka parti baro khoj baro ka wei lembar ki pajba ro baro ki angnut ki thrang jisha banyalam khamat ya ka jaj benriu nyo trap nyuskum jingi da ka ba tibriu tiblei number 1 da kalong da ka ba ngidei ban shifting ya ublei kumbau blei ula khot yo Solomon ban long sim ko Solomon mekwa ayu henry ngangan ayeme henry Solomon udu briu bestat henry kwa ay nau blei ong ay nga kabor bangan yalam yo paiba henry namar kata kadau ngi skamba kan nongrim jonga bible ki persong nongrim daga ketin ka jong blei rengkat daga jingjob kabadan burom habangi pesong rem bat ka ketin ka jong blei bat ngi irong tu ki kitab sam ka ong sepang kitab sam ka ba kalnong ka ba ka ba kendai kalnong ka ba kendai puar ka ong ngidei ban aingu kalong ka ba bha ban aingu ya blei kalong ka ba bha ban aingu ya blei ka ong ka tu kitab sam kalong ka babha ban aingu yo blei ladang aingu yo blei u i kham jingai ya kata ka jumut ka jing prakhat ka junga bat ka jongpi habangi aingu yo blei don ar jaj don ar teli ki jing aingu yo blei ong u blei habangi aingu yo blei u upet ningkong ya ka donut ka jingi hatongin wan daga ba aingu daga donut ka ba kumno shaw blei hande dei blei was start u dei blei ban bisar punya Henry klaim da kajing angnut da pi aingu chis pasin ru kam nom kius kumat ublei da pi ai ke jingduai keti kaman pijang da ka mensim ka kamen ha ublei un yos nge jingduai un ai yangi ka jawab kane galong ka jawab ka ublei ul ai ngi ka jawab haji shau ublei u isha yangi ki yangi ki khasi khara namar ba ki nongelam jonga voice of the people party ki penan burom ya ublei ngila job ya ka pisa ngila job namar ka kibabun kijing sha krenben kijing sha nyoben ate ko jing kim alawai ko jing kim ko bapat bania tur bania ksak ngila job ya kita ki baro ka jing job bat ka jing job dan burom da lailak nyopo tam kendai spa da lailak nyo hajar lailak nyopo hajar kendai spa Cipo, wow, kamak ka bahe ba babi pa ba? Ti namar kata kadau, ngila job bro. Kikno iu ba ardan ha kaparuchon ngila job bro syapang kejing ai judge kapa. Bat ngila job bro uba ardan ulong ayu hapo jin darbar rapor ba ulong CM ulong ayu. Mo Henry ya ki kento ingi upra marway hapo parlemen ule ayu ngemtip tama ki bapat ki ay kabut lailak kata ka batam gan benya ailut brokoy plan tapi upay baway kan no sanlak nyopo hajar kendai spa shipo kampat juja hang ne hapo ka jela ka jongi de tang ka voice of the people party
ka yo iyo ka ni ka awat ka ba he ba nong ibi ba namar kata ka daw ki kentho kan bagi kentho ru ngila joblot dia kita ki baro henry banyakarnya kata kadang bunkam te nagaliang ka junga ngai khublei kit bok kriang nya pi baro ginin Christian jong ka Voice of the People Party berkai khublei kerpang ru iyo bar den milar basai mo jadi presiden jong ka Voice of the People Party ai khublei ru iya bar Ricky Ejason kon baderu MP candidate jong ka Lok Sabha jongi nangne syakmat ter ngimtip ba Ricky le ispo parlimen kumalasya keno agi election ki adap tangba ki pajba ki kwa ki thrang ban kala ban angnut ban thrang kumno bangin yo ka jingkla bangin yo ka jisin syar ka ba hok ka ba khoi nang ne syakmat upra un pelot yo ustad syan hakmat upra namar kata kadaw ni dap ning skumen ka ba kraw ni dap naga ni pe haltis mungkin kitem naga jing ruai kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra kop da ter jing ruai ki ba syirham ki ba penpang ki mesin mene men ngaru ngal kwa ban fall joy namar ba slap hap ngila nagaliang jongiru ngila bu ke jing ruai kerpang haying jogi marjan ki marpa jogi mene ki ngila ya thit jibam ngila ya donat markato kane kum ka dak ka jingkemen ba ngila jam shau ne we mau jam here ngeng iskam ba nangne shikmat hadu nangne shikmat ter ngin job daga badan buram MBC next ka MBC lisenro ni kermen skam bangin rating kong iya ka bomsap iya ka bampong hapo ka jela ka ba ik ka ba thon ka jongi te nginang nangne shikmat ngi skam ba om don jinge ka pisa ka yat la ka pisa hende ka jingi ka yat la ka jingi ka jingdum kam nom don kata ka jinge dei bat ka jingsai ro kam don jinge dei bat ka jingdum namar kata katau si bon ki kentin life jaj life kom ki ba pila sya penbit ki ba si pila sya pengop yo lese hendre ki ba bon na preng pi ki desha kita giri satar ki desha kita giri ijaj benriu om tang ha kano hendre pile daga kam hendre namar kata kadau ngi ba menta baka jaj khasi ke jigi nang skmat kadang ngat kadang selung kadang kemen kadang pro hala ki ayam bat hala ki por te tangkane ki video ki junga hakane ka por ka bamenta ka dap ka jing snokmen ka ba crow hadu kata bom la shu ban nyau what rom la shu ban nyau om la ban theo ya kata ka jingkemen junga ban jongpi ni wei pai wei namar kata dau nang ni skmon ngim no melot ngin ong treasure hum nang ni skmon ban panjab suk next haka MDC haka no roba nagaliang jonga ong ipi hak MDC hak emlen nang ni skmon lem tem kam sure mun yala ngan ai bot kti bot mon bai krok sopra be namar kata dau ngong ipi kita ngini video juga hak ni ka por ka bamenta how pra kude sibon